Parlog aling ini sengap iki kubor na YouTube jingtip. Tela da pimpat subscribe ya ke channel subhaban subscribe kenang mapindup yo iki kubor ki bandang wan. Kat kum ki kubor haka nyu tarik biayong. Syakan taj ke mukot duma UMLA berim. Penksan ke High Court ya ke jingsya penrem ubat Julius ban syong petok arpsan snem. Ka Division Bench jong ka Meghalaya High Court ha ke santarik biayong. Kala penksan ya ke jingsya penrem jong UMLA berim ke mau hati. Ubat Julius kitbok dorpang. Hakwe ke yang besar. Hanong po house name arhajar arpuai. Halor ke jing le bi ijot ya kawe ke kena. Ka badang hapo khan rius nem karta. Bat kala kenta ya ka mukot duma jong uni chairman berim jong ka seng New Trap National Liberation Council HNLC. Ubat Julius ulale High Court hadien ba ke yang besar. Hanong po ha ka khatlai tarik unailar arhajar arpuai. Kalarai penrem ya u. Hapo ka kendon lais pa nyo penriu. Hapo bracket R. E bat N. Jong ka Indian Penal Code. Sijar praspa anrupo. Bat ka kendon San. Jong ka Protection of Children from Sexual Offense. Pokso aks arhajar khat R. Hak arpsau tarik unailar arhajar arpuai. Kayang bisar hanong po. Kalapen bena. Ba ubat Julius hap syong hapetok na kebenta ka arpsan snem. Bat hap ban siru ya ka kuna ka bakat san lak tingka. Bat lada umla ban siu. Hap ban syong petok sa san snem. Kane ka khat san lak tingka kalong kum ka jing siu bailut kesan sya katei ka kena. Nalor ubat Julius salai ngut kiwaipat kita kamamuni parwen kadari syamiri karbamon bat usandip biswas kila syakrai penrem hapo kekendon jongkap poksu aks arhajar khat ar Indian Penal Code bat ke immoral traffic prevention acts sijar khandai spa prapenreu la ban kedeu baki ladon arteli jing ujor FIR persya ya ubat Julius kawai na thanat madan riting bat kawai ha thanat nang po ka High Court ha ka hukum ke badon sau puai sla kaloong ba kalong ka basisya ba ka yeng bisar kan lej pej ya ki katto katne ki benta jong ka jing tokit ha ka bayedei bat ka jing ujor banengkong balaai da ka thanat madan riting Henry ka pau syairu ba ka jing sya penrem jong ubat Julius kadai halor ka jing jia ha yam lek resort hari boy ka ka ba kani ka kena kala batai halor ka jingjia ha ka wei ka guest house ha moti nagar Shillong ka ying bisar hanong po ka klemshim Henry ka larai penrem ya unong mudui uba Julius halor ki balajia ha yam laong ka High Court sa ka wei pat ka kubor kat kum ka kubor ha ka nyu tarik uyayong hapdeng ke jing yekren halor ka any kadon ru ka khana halor ka khana ka ba ka jing im jong ka kala sya penjot laong ka High Court nalor ka khat san lak tingka hap ai ka sarkar sa san lak ya ka khana ka basya le bi ijot hapdeng ke jing yekren halor ka any ha ka bayedei bat kene ka mukot duma hadin ke jing syarai penrem kadon ru ka khana halor ka khana ka belaja lenti bat ka jing im jong ka kala sya penjot kini kilong kikentien balapan pau da ka Meghalaya High Court ha ka santarik uyayong ha ka ba kala kentai ya ka jing mudui jong UMLA berim ka mau hati ubat Julius kitbok dorpang persya ya ka jing sya rai penrem bat ka jing sya pen saja ha ka yang bisar hanong po halor ka jing don kti jong ban le be ijot ya ka wei ka kena ka badang hapo ka khat rius nem karta ubat Julius ulalej sya High Court hadin ke yang bisar hanong po ha ka khatlai tarik unailar arhajar arpuai kalarai penrem yu hapo ka kendon lais pa nyau penriu hapo bracket R E bat N jong ka Indian Penal Code sijar praspa anrupo bat ka kendon San jong ka Protection of Children from Sexual Offense poksu aks arhajar khat R ha ka arpusau tarik unailar arhajar arpuai kaying bisar hanong po kalapen bena ya ubat Julius hap syong patok
na ka banta arpsan snem bat unhap ban siru ya ka kuna ka ba khat san lak bat lada umla ban siu unhap ban syong patok sasan snem kani ka khat san lak tingka kalong kum ka jing siu bai lut ksan sya ka te ka khna naloru ba Julius salai ngut kiwei pat kita ka mamuni Parwin ka Darisha Mary Kharbamon bat usandip biswas kila syarai penrem hapok kendon jong ka poksu aks arhajar khat ar Indian Penal Code bat ke Immoral Traffic Prevention Acts sijar khandai spa prapen reu laban kedau ba uba Julius House nem arhajar arpuai ulalej sya High Court hadin ba kayeng bisar hanang po ha ka khalai tarik unailar arhajar arpuai kalarai penrem yu hapok ke kendon lai spa nyeu penriu hapok berket ar i bat n jong ka Indian Penal Code sijar praspa nriu po bat kendon san jong ka Protection of Children from Sexual Offense poksu aks arhajar khat ar ha ka arp sautarik unailar arhajar arpuai kayeng bisar hanong po kalapen bena ba Julius unhap syong patok na kabanta arpsan snem bat unhap ban siru ya ka kuna ka ba khasan lak balada umla ban siu unhap ban syong patok sasan snem kani ka khasan lak kalong kum ka jing siu ya ka bailut ksan sya kate ka khna nalor ba uba Julius salai ngut kiwei pan kata ka mamuni Parwin ka Darisha Mary Kharbamon bat usandip biswas kila syarai penrem hapo ki kendon jongka poksu aks arhajar khat ar Indian Penal Code bat ke Immoral Traffic Prevention Acts sijar khandai spa prapen riu haba pen bena ya karai bat ke hukum ka badon sau puai sla ka High Court kala ongru ke imlang salang borok ke wei kadai ban pan map na kani ka khna namar kam syam lala ban le ai na ka banta jongka na kaliang ka High Court ha kapor ba kalasyong bisar halor katay kemkot duma jong uba Julius kala kali perthau sapang ka jinglong jingman jong katay ka khna kapau bahadu menta kadang don hapdeng ka jingpej jong ka sorkar bat ya ka jinglut jingsem baman la ka sngi labei da ka sorkar ka High Court kalaptha ba ka sorkar jela kadai ban pej ya ka baha kamiat jong kane ka khna tat hadu bahkan da kenjo syaka arpsan snem karta kalau ongru ba ke jingsiu bailut ksan syaka ni ke khenna kam dei banduna ya ka arpo lak nalor ke khatsan lak ka ba dei ke kuna ba uba Julius unhap ban siu syaka ka sorkar ka hap ban ai sasan lak tengka syaka ni ke khenna ya ka ni ke pisa ba arpo lak an hap ban tem ha ka kerteng jong katei ka khna hapo kalai benai hadin ba ka sorkar kalasim ya kilat kilenti ban pentikna bagane ka pisa baro kadai ban lej sya katei ka khna klem da penlut syawei lane klem da syukor ya kane ka khna syu ka High Court kala hukum ba ka sorkar kan hap ban sim jingkit kli halor ke jing sumar ya katei ka khna klem da don kam ban siu bat ke jing sumar ka bayham bat u officer grade 2 jong ka sorkar jela na ka benta arpo snem nalor kata ka High Court kalau ong balada don kam kino ki program baker pang lane kilat ai kam ai jam ba katei ka khna kala ban trei lane lada don kalat ban pen chong school ya ka sorkar kan hap ban ai jing nyeram ya katei ka khna nang bakan la ban im ke jing im ke bebiang bat ke badap da ka koj ke khia blai shbun ngin sai siam pat kiwei ki khbor